Kesengi basispa san pusau, haga kerteng ukpa ukun mensium bakut, amen. Kutra Jesu pensele ingi da mensium bakut, jong me. Kasici sikinong Kolose kalunong kabaningkong. Paulus u apostol ukris Jesu, da kamon ublay bat Timotheus upara jungi. Ha kirukut kibaha Kolose kipara banget ya ukris. Tu ublay ukpa jungi unai happy kajing bakajing so. Ngai ngu borobor ya oblay ukpa ujong utrai jungi Jesu Christ ha kijing duai jungi na kabenta jong pi na du bong nila yo sngow spang kajing jong pi ha Christ Jesu bad ya kajing it bapida ni kiriu kuit baro na mar pidap da kajing kermen bala baha na kabenta jong pi ha beneng pila yo sngow ya kani kajing kermen da ka kubor jong kajing shisha ka gospel kabala poi shapi kabala seiso ba kabala nangsan ha preng jong pi kumba kala jia keleng ke partai kala urlong kumni na du ka tu ka singi ba pilai os ngoning kong ya ka bat pila shampang ya ka jing tmu bas bun jong ublei da ki jing kai u epa pras u shapara shakri ba ye jongi ba mi bujli yangi kum unong trai ba shisha jong ukris dei ma u bala ya thu hangi ya ka jing ye jong pi ha umen siam na du pangila yo os ngau ya kani ngim juput bandwai na ka benta jong pi Balban kerpat ya ublay ba pinpura kajing tip ya kamon jung u da kajing start ba janai ba kajing shampang da umen sim kumta pin im kajing im ka ba dei dur bar utrai bat ka ba pen sngop ha ya u haki ai baro pinang sei so aki kam baro bat pinang roi ha kajing tip ya ublay da ka bor ba bodon burom jung u en sapun kup ya pi da kajing klain ka ba pidon kam ban yang scam Wat ban sya da ka jingkmen ye ka ai ka bala ban jia. Batu ai ngo ya upa bala pen bit dor ya pi ban yo bentalem bar kiru ku ha ka jing syai. Ula pelat yengi na ka bor jong ka jing dum ba ula wanya lam yengi sya ka hima jong ukun ba ye jong u. Da u ngiyo ya ka jing spa bat ka jing map ya ki pop jongi. Ukris ulong ka dur ba yu i jong ublay bam yu i ukun prang singi ka jing tau baro. La tau ha u ik baro ha beneng ba ka kendo. Ya ki ba yo i bar ki bam yo i lada ki ket ne ki jung long kraw ki bor sin shar ne ki bor ne ya baro la thao da u bat ha u ma u long shwai ki aka baro ki badan ha u ki aka baro ki ne lang kawe dei ma u khle jong kamet ka balang ma u long ka jing sedang ma u long baning kong ban mi na ka jing yam kumta long u khle du ha ki aka baro u blei ula sungu ba ba ka jing long blei ba pura kan shong ne ha ukun bat ban penwan lambiang iki baro da ukun saladehi ya ki bah ka pertai bat ki bah beneng haba ula punya suk da kasnam ba ula play halor ka dim pna ma pi pila jingai na ublei menshwa pila long kinong shun na du mensim da ki kambas niu hanrei menta ukris ula punya suk ya pi da ka jing yap jung u halak kamet brio khnang bentar wa ya pi ha ublei ki ba khuai ki ba klem to bria bat klem but nam tang ba pidai banyai ne ka jingai ben banyang scam ha ka nong rem jongka klem ki na ka jingket men bala kular happy da ka gospel ya ka ba pilai osngo ka dei ka ta ka gospel ya ka bala ya lap ha u lai po jing tau baro ha krum ka bneng bat nga o paulus nga long unong ya lap jongka mentang ka men ka jing cha stom jonga na ka benta jongpi ha ka do jonga nga penbiang ya ka ta ka boduna ka jing cha stom ukris nak benta ka met jung u ka balang ngala kelolong unong trei jung kani ka balang da ka hukum ublei ka ba ula ai hanga bania lapura hapreng ha jung pi ya ka kubor jung u ya kata ka sandur bamayan bala bu ri nadu ki juk bat ki pateng barim baja henrei bala pen pau menta ha ki ba ye u ublei ula mon bat pen pau ha ki ya ka spa ba bat ka burom ki ba ki ni ka sandur kan wan lam ha ki gentle kani ka sandur Ukris udan happy ka jingkermen jong pi ya ka jingpen em. Uni ulong uta ukris ya obang yalap. Da ka wasneng arta ki brio baro. Bat da ka bahikai ya ki ha ka jing start baro bandup penjana ya manla ubrio ha ukris. Na ka benta ka ni ngatrei ban ngaya le ting e da ka bor jong ukris ka batrei bor ba hapo jonga. Ka gos ka tin jong utrai. Ni sungu ya oblei. Mendak senging sedang ya ka siti jong Paulus ki Kristan ha Kolose. Paulus sedang nak bapen itu ialah dia beruang ha ka dukat ba aruang ha ki ku ki ba Kolose. Kini saya sisin ngi
kembang ila pet teng ha ka sithi shoki Filipi kum du ka sithi shoki nong Ephesus ha ki khoi kani kani ka jinglong jungi wei pe wei kum ki Kristan ngide ban long ki khoi ki bri khoi ka baning kong ba ngide ban ya pher na ki wei pat ki breu nomor blai ula jit ke pang yengi wei pe wei bat ka ba ar ka dei bangin roi bat ngin em ha ka jing em ru khoi la ne ka jing em ka ba khoi nomor blai u blai hi ula ong pide ban long ki ba khoi nomor ba nga u blai jong phi nga long u ba khoi kata ka dei ka jing khot yengi wei pe wei bat ha ka gospel Matthew pada jutang bat mai ong long ki ba janai kum ba pa baneng jong phi u long ba janai kani ka dei ka jing khot yengi wei pe wei hadian jong kanela pi pulet na du khat ka balai ter ngi i ka jing ai ngo jong Paulus chapang ka jinget jong ki Kristan ha kolose baru la yaro ka jinget jong ki baru la yaro ka jing piang jong ki ka jinget baru ong ru kan ni ka jinget la ni kan ni ka gospel ba pilai os ngo ka dei ka sandur ko ba ublai ula buri na du men shwa handai mental pan pau ha Kris Jisu na ka benta jong i we pe we pada ngi pulis isu kham shadin ha bakut jong kanel nong ban kong ru kum du khat ba arun riu Paulus ong biasa sien kan ni ka dei ka sandur jong ublai ka ka ta sandur jong ublai larangi puli ki dikhat bakhat du jong kani kala nom ngi yo i ba Paulus ong ba kasandur jong blai ka dei kani kin baki gentle ru kilong kinong yo pateng lang ring kat ba ha Kris Jisu ubalong ka jingpen em jong ki ha Kris Jisu ubalong ka jingpen man hok iki wei pe wei ka bamut ki gentle ki ba khlam yo ki ba khlam dei lani ki ba miadon bentai ha kata ka jingkular ka ba blai ula kular bala kular khamtam ha ba ula jit yo Abraham ba de ka jait pen riu Israel Henry mentah Kris Jisu kani ka jingkular jong blai kam dai su tanam mentah ka wei ka jait ben rio Henry ka dena mentah ka perthai baro ka wei ba yang ni baro i wei pe wei la khot lang ba ban yo mentah ha ka ni ka jingkular ka ba blai ula a yang ni wei pe wei bol Paulus kuntu yang ni wei pe wei kum dua kuntu ki Kristan ha Kolosi banang roi ha ka ni ka jingai banang roi ha ka ni ka lenti ka jingpen em banang roi ha ka ban le ki ba ha ba ki ba dei hak dukhat bakhat lai bakhat sau ong kum ni ula plat yangi nak abor jong ka jingdom ba lawan alam yangi sekahima ukhun ba e jungu yangi wei pe wei la plat nak abor jong ka jingdom ka bomot nak kahima jong ka jingdom kahima jong bamman namar balai hak jing bam tip la ne hak jing bam yo e jing shai ba pura ngila chakri ya ki blai thau ngila chakri ki bala ban sha te mrau pan man kita ki baro Henry mentara ka jingwan Kris la plat yangi iwe pe na ka bor jong ka jingdom ba la yalam yangi se ka hima ukhon jungu keniru ka ka gospel ne ka ka khubor ba bhai yangi iwe pe Jesus Kris la plat yangi iwe pe na ka bor jong ka jingyap na ka bor jong ka jingsha tim ha ka jingyap na ka bor ka jingsha tim ha ka pop yangi la plat na ka ne ba mentala yalam yangi se ka hima jong ukhon jungu ba du khat sa ong dau ngila yo e ka jing siuspa ba ka jing ma ki pop jingi ka jing siuspa la ni redemption ba ka jing ma ki pop jingi la ni forgiveness of sins kini art ling la yo na lingba ka jing le jong utrai jingi Jesus Christ la siuspa ingi ka bomot haba ublei uthau ingi uthau na ka bentai la di ni de ban long ki jong ublei henry abang ngila le pop ka bomot uksui ngila long ki jong uksui la ne uksui la kam trai ingi mentai jing si sang de ban de ki jong ublei henry uksui la simno ingi la namar belai lingba ka pop jingi menta ublei uhaban pen emengi uhaban siuspa ingi ka bomot ngi ki badai barbor ki jong ublei ki badai ban long ki jong ublei ban simbyang ingi na ka putir sim jong uksui la pha elo jong khun ban blat lu ingi we pe da ka snam jong u da ka jingyap jong halor ka ding phna ban mangi menta langi yo pdiang ya ka jing siuspa bapura bat ka jingmap ki pop jingi ki pop baro khoi ba mangi la le ne ki pop ki jing duna jingi we pe we ublei ulama ha us Jisu ha utra jingi Jesus Christ ba ku mangi la pe teng chakmat ru ba de ha ka snam jong u ba tang na ka snam jong u mangi yo e ka jing ma ki pop na mar tang ka snam jong u ka long ka ba khui tang ka snam jong u ka long ka ba tlem ka long ka ba bet ban terwa ha ukpa beneng na ka benta ka jing pan biang ya ki pop jingi we pe we ki dikhat ba khat san ter do ba arpho kani ka dei ka jing kren jo Paulus ne ka jing roi jo Paulus chapang Kris khli do jong jing tha baro du khat bakhat san ba sup chanat ba ka ong Kris ulong ka dur ba yo i jong ublei bam yo i khun phang si ki jing tha baro Kris ulong ka dur ba yo i jong ublei bam yo i la da pikan ma ko gospel jong yo anes long bakhat saru Jisu ong ka ika ba upile ukili ko kenrat tapen i hangi au pa tang katang i don kam la katang ala don ba pi Jisu ong hatu pimpat itu saya ngapilep bali fi ong pun iyo pa uta ba yu iya nga ola yu iyo pa
Jisu wan syakane ke perthai ban pen I okpa ban pen I oblay hangi wei pe wei mau de ukun mau de ublay wan ban pen I ka sandur jong okpa na ka benta jing I wei pe wei bar kumba ong ha sti baning ke gospel Yohanes namun kon kha ba pra empat dan manu ru balayu I okpa ne oblay la tang ukun baju syania barabor ka sadam jong oblay tang uni open I tang kum tangin sala ban itu ngin la ban itu sisai ka do nu jong oblay jong ukpa la da mangingi kai pet ya ka do nu jong ukun ba pen pau ha utra jong I Jesu Christ na ta de khot ba khan riu tet ong eke bar o khat ki bang yo I ni ki bam yo I ki bor mas min siem ni ki bor met ki angel ki eke bar o khat ki ne la thau ha Christ bada Christ dei ha u ba ki eke bar o khat ki man ki long ma u dei khle do jong ki eke bar o khat ma u khle do jong ki jing thau bar o khat ha u ki jing thau bar o khat ki em ki man ni bar o khat ni yo e ka jing em ha u ba ru khat ba khat pra dei ma u khle jong ka met ka balong ka balang ma u ka jing sedang ma u baning kong ban mi na ka jing yam khle jong ka balang dei mana Jesu Christ ka bomut ka balang ka ka met jong Christ mangi we pe ngi dei ki khot jong ka ne ka met jong Christ ka ne ka dei ka mon jong blai Jesu dei khle jong ka balang ngi dei ka met jong Christ ngi dei ki khot met jong ka ne ka balang ki khot met jong Christ blai ula song bhai ka jing long blai pura jong u kan song ne ha u khun baling ba jong u un panwan lam byang i baro cha na u da u khun shala dehi kani ka kamram lani kani ka sandur jong blai bau eke bar khoi lapan kham ti ho khun baling ba o khun eke bar khoi kin sa ithu yo blai kin sa wan pha sha blai bat kin dup ithu yo blai ba shisha banum tare su shani sitai henre ban ithu yo blai ba shisha nang tare du khat ba arfa ba sutanat ba Paulus ong mentang ak men hak jing sha stom junga na benta jung phi hakado junga ngapen biang e kabaduna hak jing sha stom Chris na benta ka met jung u ka balang hakado junga ngapen biang na benta ka baduna hak jing sha stom jung Chris na benta ka met jung u ka balang kani ka dei ka bamangi la pai teng ru haka shichi shiki Ephesus Jesu Chris lani kani ka jing maya pedang Jesu bar ka balang kalong kum ka met ka kli berkamet jong Chris dei kabalang berkaba sutanat mentah ne Paulus ong hak jing sha stom jong hakamet upen biang nak benta ka jing sha stom baduna na jong Chris nak benta kabalang hatu kemut ba ka jing sha stom jong Jesus Chris kampat biang seban pen emengi ne ban wan ra ki hok kisat amta jing ne ban pelat lu ingin nak pop kata kam dei ka jing mut jong Paulus kata kam dei ka jing mut jong Paulus henrei hak jing sha stom ma u sha nak benta habayalap ka gospel usha nak benta haba pun priang ke kerteng jong Jesu hakini jing sha stom baro u Paulus dah ka jing sha stom jong ulayarap bar ulayalap ba ki weiru kin yo priang ya ka ne ka jing pen em ka ba mut ba ka jing sha stom jong Paulus ka khlem long le no ai ka khlem long no ai namar u play ulap nan kam ikini jing sha stom jong Paulus su ba ka khubor ba bha kan poi hakmat kilat hakmat kisiem hakmat ki rupat ba hakmat kitu ki bam paju osngau yo Jesu Batling ba kata kala ketik jingmut ya ki bakit kumta kila pedang ya Jesu ba kila ngai ya u. Bat kumta kelawan ra ka jing pen em ya ki iwei pe iwei. Bat kabar ka bangila ban simru nak bentai la di pada. Ha kun men kepara ba kani ka wei ka jing sha stom nak bentai jingi le si ka jing pang jing stom nak bentai jingi kalong ka ik ba kata ba ya ka jing em jingi bat ka ka balong sensitif ba ka tin parang la rangi ong. Lani ka ba kata ba ya ngi iwei pe iwei. Henry bat bun sin ngimla ban tip tikna balai ka daw jong kani ka jing sha stom kala ban teng teng ka jing careless jongi kala te te le si ban dei kamon jong ublei bo kwang ban priang ngi iwe pe we lani kala ro ban dei ka bor jong ban ngim tip tikna lani ngim tip shai ban ong bai hoot kani ka dei kata hoot katni ka dei kata bat sisin pe ya ka jing em jikiru khoi phinla ban so tho ba bona kiru khoi lani ka jing em jikiru khoi ki breu ki bakala long kiru khoi bakabalang ka pen kentang ki kum kiru khoi ba mangi iwe pe we ngin pe ka nuk sa jung ki kim jing nyau ya ka jing pang system la ka jing e kum ka jing tim na play dale le ru em ki shimbara bore ka ban penia so e kata ka jing pang ba maki ki mat lani ka jing system ba maki ki mat am ki pe ya ka ding phna jung Jesus Christ ki penia so lang ya ka ni jing sha system jung ki bat ka ding phna jung Jesus Christ bat bon sien ha ba ki penia so lang ha kata rukom ki ong Jesu ai ngan sha e kan ka ding phna la ne ka jing pang system na ka benta ka jing kala bomot jong ki wei pat na ka benta ka jing kala mot jong ka yin ka sam la jong ne jong ka perthai ne na ka benta ka jing ko jing khia jong no na ka benta ka jing kala bomot jong ki wei pat
haba mangi pen sno lang ye kajing sha stom jungi ne kajing e bangi kendo ne kajing pang ji stom mangi ma da kamet jungi ladang ye punya sno lang ye kini kajing sha stom jungi bat kajing sha stom jung Jesus Christ kata kawan ra ye kajing pen im om dei tang ye kiwei hendrei khamtam ero yengi our suffering become salvific lani kajing sha stom jungi kalong kawan ra ya kajing pen im kon men ko para ba ye ong biasa sien ho nyim kwa bangin pang ngin ne ben ma kajing e kajing jinja kajing im jungi hendrei gim la lai ti kumno ngin pan ngin snu thu ngin shim kajing shai thik kum ong Paulus ai ti kini kajing sha stom ma pi sha ben sno lang ki ba kajing sha stom jung Jisu but IT na benta kaying kasem lancong IT na benta kajing kelabu mot jung kibreo IT na benta bakibreo kindu itu yo Jisu kamtam kum hari hakani kari ba ye jungi habar kari India hai barok kawai do bun ke bampat itu yo Jisu IT kini ke barok na ka benta jung Jisu kajing sha stom jung phi na suffering jung phi kam long le no kawan ra kajing pen em ye ki wei kam kat pang ning kong ye phi ani ro yo Jesus Christ jinom no jinom amen neng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi ha ukun chungi u Jesus Christ u men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat chung ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you can tell baro ah kajing community batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba adalah job ya ka bo jung kajing senior ka burom jung mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jung ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jung kajing kermen ya kajing terang nak menta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen saprian ya kajing kemen ba kajing sok jung nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublai jungi ubala kerku junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Guru no kutam Jisu terus ini kemarin rap jengi Kristen tu doa nak minta jengi